Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halatko ni Shillong, Ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobying Jongpi. Kinong rep jhor motor hagathan iap kashnong ka bahab hapo ka West Khasi Hills District kila penpau ka jing sngosi ka bajor halor ka jing yap jong ki jhor motor uba kila rep shitom baro shikata nakaliang jong kinong rep kila od lanam ha kinong ilam jong ka Hill Farmers Union West Khasi Hills District bakin pen sngolem ha kitendong skor jong ka sarkar jilla bakan dubla ban penyo jing yarab halor ka ni ka jing du nong ka jong ki nakaliang jong kaseng apo ka jing elam jong sekretari usamla lumlang khars emli hagasngi balang jong ka khatlai trik ubna ya yong arajar arpuar harengkat lang bat kinong rep kilalaj banje kendo ya district horticulture officer jong ka West Khasi Hills District ban pen sngo ye ki jing bat ban kerpat ru ban penyo ye kilat jing yarab bakerke kapang ka bangi kendo menta kalong halur ka te ka bangi yoi ya ka jing jot jong ki nong rep ki jongi ki jing penjular jong kamar yang hantam ya ki motor kaba ki latung daki laung daki kautan ni wala bendio na ke area te ngilai kenduk mentan nomor hijin ke bangila ki norep ke jongi la pun na ke area harkat ki dekat jong SFU jong ke area te nya bila pun sini bangilai kenduk mentak ke ski sa simlik di SO te hadin bangilai kenduk menyakren tapi awe ke jingkar pat ke jongi bakin wan jurip ya ke Jakarta kaba dilajat nang ba nak yang jongki kini yok ban yarap lem bila kerpat lu bakin lak ban ya thalat lem ban yarap iki nong rep jongi leng ba ka relief fund lan ni kanu kunu bentah rai isu tu adin bangile kren ba bat i daya kren sibun ki ai bat nak yang jongi ong ba ka jinglong kum tu nak jeng jongi kren dapat selam ki lawan jurip ya kini bentah ki katuk ni ki officer jong ka department hadin ki i jeng mi khubor ni aku bai nam ta jongki bat yong ba ka jeng jot jong itu ki di motor ke jing yap tram jong tu motor kadai ke jing wan kensan jong ke tuka jong lu lo kendau bawan mensua ku wan sai wan banai me ke bangi ken ku minong rap re mentah nu banai bom ta wan kum ta ke jing yap kadai nak tu dau kir kum ta ka pen kharoi gi nyang o so yap betul to we ke bentah long bangi kren jong banak liang jong i halo ke ni ke bentah raj mentai mla ban le su dawai rum long su ban ai magi ladu ya baro ki jing tu hang tu tingmut mentah ka badang sak kalong setang bakin thalat nang bagari lifan isok men sibun hak tu kapor ngi i officer ke jing don jing kit kli jong i officer tu sa simli ba ila kren mentah kalong ba nak liang jong i ila kren sai ba ila ai ru ka form magi nong rep jong i we po we nong rep jong we snong bakin pendap itu ka form nam mentah ban apply nam ta gari lifan tinak liang jong i ru in sai kren sian berdisi nang ba in yo penyo ya gari lifan nam ta jong i king rep ikar paru ia ka sarkar nyaman ngi sotu ka relefon kumba ka long ka jing rep ba ka relefon ka kuwe ka slem ha ka palat ya ka system kum tang ikar pat ka jingi ja ka sarkar ka jingi ka bade ba phaikmat namta ki baduk wasuk khamtam ginong rep ka jingi ba ki dei kim dei ban dapen slem ya ka relefon kumba ki pen slem ni snem balada ikar men kalong ka ka ba kan long ka jing mentoi nam tagi nong rep ban ngi kerpat lu ya sarkar lada ka ai jing irap nam tagi nong rep jing kam dei ban ai tang ban yo ya thu khana tang ban yo ai statement lagi khubor ba ki layarap iki nong rep handai dak yarap ki de ban yarap hadu ba oi ngi su thu ba kim la ban yarap hadu bagi nong rep jing ki nasuhun handai lakum no berapa persen ai naga jing jot ki de ban yarap kata kalong ka jing kerpat ke jing naga lian jing at view ngin sabudin ya kan ni la ka ko poi hadu silong la ka poi hadu hang no nginam song thaj ya kan ngin sabudin harkat ginong rep jongi nam ta jing pha jong kadong kathan ke jongi khantam bagi para nong rep